da ka jing thu ban play lenti de ban kinti ki khon samla begin yo lum jing tip e jing start ka juk computer hakani ka parti start ban manta uba Arnest Mawrie president ke BJP hapo gajila menta ka singi kumu kongsan ulawan ban play ye kuwe ke jaka jinghikai computer ka blatik ka regional institute of advanced studies kabadon hakason Nongpoh yakane ka institute la lam khamat dauba skembo lang swet kumu director but kamadana singli kum ka secretary jonga governing body haka banengkong kila play yakane ka institute haka shinong omden but hakani ka kinti kila la banwan ra padeka shaka Nongpoh kapade ka headquarter jonga district ribhoi hakane ka singi play yakane ka institute ladon kadru uprala tour ubudai u vice president kisan morcha ka BJP ribhoi district uba justice am u district president ka kisan morcha ka kong Mariam Maring bat kun thubru yaki we ki reurang ba harangkat ka jingadon lang jongki samla ki blat mu banwan pentibit de hakane ka chlem ai jinghikai kum kini ki rangba samla mo ki bakloi wan ai ka ti ka mon ka ti ka diam wan seng kum kini ki institute wan yarap khamtam ni khna ki bodok puso na kaliang ka jong ka sarkar NDA National Democratic Alliance kabayalang khamat do Prime Minister udon murom jungi Narendra Modi uplesi bon kilat kilindi mo play aso spang skill kumno ban hikai ki khna ye ki computer kumno ban hikai ki plumbing kumno ban hikai ki beautician beauty parlor mo but kiway kai ha kane kai ha pat ka skill development bagi yo dena karpat i bascam wan bin create project report in summit bagin passport Delhi krang baga Delhi kan ito wan ngai i hni la thoru ba kane ka institute kala don ya ka ISO mo Global Internet Certificate Service kabayo po New Delhi amon kadai ka lari recognize bi tentang kidon ki institute di bagi Brio Krishna ki pelong kamdon gaji kito kamun ikina ki pas stop mo ai certificate ki kamun kiwe pat ki institution kim nom podiang andai kane pat i baskem ale janai kadai ka la identify kadai ka la ito na po New Delhi kamun ikina ki mapulian ne pilo ki bodon ba ngai ngat si bon ki institute na po silong te mo ki wan ki pak pule ki kena dala pas lai certificate andai sekiwe pat jaka ki mito kim recognize namar bagi kilemle jaka registration bagi authority ki bade ban ito da kane pat amne ngai i baskem milale ra ila don ni kata ka ISO certificate ko ni ba dengan sarai ba kane ka institute kanong kaban ajing kerku ya pi kinong song jong kane ka district jong kane ka thai ni moi kerku ka bakhaw ya ka pai bi phoi tu ni kine ban ma jo ko lasu tenang cibul ba i baskem ila la kene ne ngatwai hampat play ba i tang la ban tre khamba nang ba gadi ba bi tri kan punai dan kini kitin bakhian ngapau Justru berkedik segi, aduh segi, kedik segi, kalmen bakal ni kisah kena kiau, nak boleh kapur, cawi kapur.